les button ni phi baroh chúng sedang jingiaseng jungi kena por ba ke jingas nolang ken bar jing rai ke ba ars pa andre point ke ba thmai ars pa sau phone ke barim bong Hato leng lingkha dap kurhai Hato leng lingkha dap kurhai da ki soi kêu ba im ha hai cơ leng ki nang yai per nai la cùng ska siar ba de la try ka chi ngot pa ki non trang i ker ba to sngeu a try ya ki tia da kêu ban ben shrei shwa ba ka jing ngot kan wai pa ya ki la dang sa per ngap ha wan la sngi ka la trong shwa ba ka sngi khat du ka la phan kin lu manla ki dong try ka jing ngot pa ki non trang i ker ba to sngeu a try ya ki tia da kêu ban ben shlei shwan ba ka jing ngot kan wai me u ba la pa da u try lu men da ya ki song kêu on da jin trayang ni la wai min your chick man bom la tell try ka jing ot pa ki non trang i ker ba to sngeu a try ya ki tia da kêu ba ben shlei shwa ba ka jing ot kan wai Shispa nhiều nak ba thamai shispa nhiều nak ba thamai ba khnai pu pra nak ba rim khnai pu pra nak ba rim bong ha be ryong ha jing im chung phi ka sho ha ba ryong ha jing im chung phi ka sho ha ba phi la ting ban yo hindu baroh lut ki jing kyrkhu wei pa wei pin sa ling ngot ka do bu try u ai lu ya ki wei pa wei lut ki jing kyrkhu bu ai jing ke jong ba Hato ba ya ding ta phim la shu ba sha yo lut ki jing kyrkhu jing shep ding kin du pin sa nang rai kat ba ki sngi ki yan u wei pa wei lut ki jing kyrkhu bu ai lut ya ki wei pa wei pin sa ling ngot ka do bu try u ai la ki jing ya le ki ba ju
sweet ngan shilen der hai nhau lụt yaki cao way by Yahweh nhau lụt kitting kyrkhu ai nhau lụt yaki cao way by cao way pensaling ngok at no try ai Blei sebetulnya pi baroh bat ngap pdiang subhai ki parlok bat ki parbengit ki jangi ha keteng jeng Jesus Christ nam pen im. Ting ni sedang nak ke jingiaseng ki jangi dah ke bang ni sok lang ke jing right number ke bat mai lai spak life way bat ke barim lai spak lai. Bat ngakat subhai ki nang yalam jing right ban yalam ke jing right. Tung ni soalang baroh ban rai ke jing rai ban ni ro ek keteng jeng utrai. Ngin sayang ngak baru try but ke angel nin ya rai borkan boy hanta hari ba pernai ngin ya roya u klem wai borkan boy sayang ak baru try bagi angin ya rai burung ya try hallelujah ngin sayang ak baru try ngin sayang ak baru try ringkat bat ki fighter night borkan boy hang ta jing kus lai lawai hang ta ga jing ngin ai borkan boy ngin sayang ak baru try but ke angel ya right burung ya try hallelujah ngin sayang ak baru try ngin sayang ak baru try daging men mom labatai borkan boy lagi pansiat siar ngin deng ngin rai jing siu spa ba tiang borkan boy ngin sayang ak baru try but ki angin ya rai burung ya try hallelujah ngin sayang ak baru try. Yeshua dengan doa yang nakapor, yang Blei kendiat nak ketin ke Khublei bang Syam na Marcos kalau nong ke khatway ke dekat ke khatlai bat khatsau ke ketin ke ong kumne. Haba ulai ite ya uding nombor na jengai, ma udon kisla ula lej ban khme la un Syam ai hau. Haba ula poi te hau Syam la Syam ai ru hendrai tang kisla na ba kam pat long ka ayom so nombor. Ke dekat ke khatsau ujisu ula ya thu bat ula ong hau. Don uban bam so shu na me lano ru kisenran ju kilayok sengau. Tini kentin ke bakhendiat to Blei un khui pi baroh baru nongkran jungi kana por pencah ngi kana ku bor nang penem klik se jing dwai. Ku pa jawab neng sepat angu ime ku try sempat kana klimat ba la don lam rekat bat ngi ku try kini sngi ba lenyok baroh. Ku
pa jub nang han kapor ban aingu ban ai kabrom chame mu Blei ban hok ban yok kabrom ngi khun ban reu pa jub nang ko ban pat me try kan kapor sim ba khu jong me bon don lam kat hangi we baroh pli ke jumut ke donut ke jongi baroh try ban suthu ban sampang khubor ten ke jong me don lam kat ku try no kran kan kapor sim ba khu jong me ban slek ku try I ben la ban suthu ban sampang ku try hangi we baroh hagi mana ki jaka bangi don ku try snga ku try kan ke jingdai jungi baroh skri ki pop jong me kan kapor kini baroh ku try sebendai ban putih kerteng jong me thiang tam mantam arta bom jukudru amen Hashwa bunyi sngi ya ka kubor nak tin jung Blei ngini ya kawi ka jing rai. Ban rung lo no jong pi Balei ma pim sha ya u Per thai kam don ai ban ban klad ya pi Balei pim juba ya u Na bon sin the slam u ya ya pi Benda udang yai api Abang pli jing khang do no jong pi Trang ban rung men tai Tuan shin shin jang shunong pen in parang Pin shan pdiang ya pi Umenta jingdamkan wai shisha Unshong hado nur jampi Nabun sinaslam uyai abyapi Badenta udang yai api Abang Blei Jing khang do no jong pi Trang ban rung men dahi Trang ban rung men dahi Hakni kapor ngini sngi nak ka kubor nak tin jung Blei ling ba I church pastor jingi forget minat Langshiang. Ngarap da jing kemen hakni ka janmiet ya kaban khot sngewbha pi ki parlok bat ki prabngej sya ka jing pulei ya ka tin ka jong Blei ngai Khublei sabaton ba kemen ni piro baroh ya ka ba phila ban page ya kini ka channel jong ka balang Nongstoin ban sngap ya ka khubor ka tin ka jong Blei kat ba kani ka por ngila ban ong ba kani ka lockdown ba kadang jur menta ngimla ban pli ya ki yeng mane ki jongi ban pelong ya ki jingiaseng paj ba ka khubor ka bang kwa ban sam at phi ha kani ka janmiet kalong Hato pidonso Hashwa bangin pulei ya kani ka subject ngakwa ban khot sngewbha pi baroh bangin pendem ki klik jengi kat bangi ruai kukpa jengi ubaha beneng ngi ai ka jingu bat kaburam simikutrai hakani ka janmiet kat bangi pulei ka tin ka jongme ngadwai bemen kyrkhu yangi hakani ka por nangkong atrai tu map ikipop jengi ke bangi lajub sngusi yami haka jingim jengi haka menor trai tu pdiang yangi daka jingai ai jomi yokhon u Jesus Christ Ublayap halor ka ding pna ban pen im yang ina ka pop na kani ka perthai ngadwai atrai men simti langi baroh ya ki briu ki bapet bat ki biok sngew ya kani ka khubor ai bakan long ka kyrkhu bat ka jingmento yang I iwei pe iwei ngadwai men penon kam yanga usyakri ubaritam jongme ha kani ka por to kren hangi ablei lamba kani ka kenta ka bamenta ha ka bangin pelut ka por ban pulei ka kten bakho jongme sngew yangi atrai ha kerteng uji sungi dwai Amen. Kumbanga onge pi ka khubor hakni ka janmiet kalong Hato pidonso. Unong rep kanu kanong rep hakni ka perthai. Habaki thung ya ki dingso habaki thung ya ki jingthung ki khmi lanti ban yo ya uta uso jong ka jingtre sitom ka jongki. Barki kwa barki khmi lanti bakan poi kata ka ayom jong ka jingkhet ya uta uso ya ubala bet ya ubala thung haka lengkha lani haka kper ke jongki bat ublei ru ukwa bat ukhmi lanti ya ki briu ki jong u
ba kin long kum uta uding ubabha ban yo ban khet ya uta uso ubabha lamba ka jing im ka jing long jong ki briu ki ba u Jesus Christ ula pen im da ka jing ai jong u hagani ka por nga kwa ban khot sngewbha ye phi ban ya lam ye ka jingmut ka jing perkhat jong phi baro sha ka we ne ki pharshi ka ba u Jesus Christ u hikai ngi shapang udeng dambur kabang isem naga gospel katkum Marcos kalanong kabakhat way kadkhot nadu kabakhat ar ha kabala sai ti haba kila mino na Bethania ula sngeu thangan haba ulu I ya udeng dambur na jingai ba ula don kisla ula leit ban khmi la unsem ai hu haba ula point te hu shem la shem ai ro shem la shem ai ro henry tang kisla na bakam patlong ka ayom so dambur haba u Jesus Christ ula rung sha Jerusalem kanong ba kabakhuj kabaki jiu ki nyau kentang bat ki nyau ya ka bakalong kanong ba kabadan buram bad haba u Jesus ula mi na kani ka temple na Jerusalem haba u Jesus ula mi na Jerusalem bad ula lej mi no na kani ka snong ka bakerteng ka Bethania ka bangisem ha ka Bible ba u Jesus Christ haba ulami na kani ka snong ha ka ta ka por step u Jesus ula sngeu ba ka jing thangan kala lap yu ha ka jing ya inti jing u bar ki senran hatu u Jesus u thangan sisa habangi pe ya ka jinglong ka jong u Jesus Christ kum u Blei 6% bat kum u briu 6% udon ya ki ar ka jinglong kum ubriu u Jesus uthangan kum ubriu u Jesus uyam bat kum ubriu u Jesus udon kata ka jingsliang bat u Jesus upan ya ka naka briu ka batong hakapung ka jong Jacob bat kum u Blei uturwa pat hakaban ai ya ka jong ka jingim bom jukun amen bat kum u Blei u Jesus uturwa ban ai hangi ya uta ukpu jong ka jingim ba ulong hima utau kupu jong ka jingim bat kum ubreu u Jesus ulayam bat kum u Blei u Jesus ulami pat na po jong ka jingtep ban pen im yingi baro na ka pop ka jongi ha gani ka por u Jesus ulayai lenti kum ubreu ha ka perthai bat ulami na kani ka snong Bethania haba u Jesus ulayai lenti bat kisenran ha ka jinga lenti u Jesus ula sngeu ba ka jing thangan kalalam u Jesus ula khmi baroh saudong kata ka jinga lenti ule I ya wei udeng dambur bar u Jesus ula khmi najnga ya uta uding la udon ni em kiso ban yo khet so na uta udeng dambur ba un yo ban bam ha kata ka por ba ka jing thangan kala lap ya u te ka Bible ka thu ingi ba u Jesus shem la shem ba don so ha uta udeng dambur ula wat ha kita tenat baroh u Jesus ula pej hangta hendrai don so na uni uding dembur bat ula don tang kisla kiba jerngam kisla kiba he kiba penpau ya ka jingkermen ba on don so hau ta uding hendrai ka basngausi kalong ba une uding semlasei kiso ka Bible ka itu ingi hakat khot ka ba khat saw ka ong ti u Jesus ula thu bat ula ong hau don uban bam so name lanoro kisenran jeng u kilio sngeu kani kalong ka jing tim ka bakrau bar ka jing keren kalong ka basngeu khor hani ba u Jesus ula tim ya une udeng dambur ubam dan kiso ubadon tang kisla ki ba he bat ki ba jerngam bat kisla ki ba plung ki ba phu bat kisla ki ba syukur ba ka don ka selendet u Jesus Christ ulawan ra naka jingtim sendon ha une udeng dembur uba sei kisla bat ubam dan kiso ka jingkli kalong hane une udeng uyeng parsi yano lani ka ke jingmut jong une udeng uyeng parsi ya ka jaj benriu jiu bat u Jesus Christ ulatim ya une udeng nembur ban pensisa ya ka jingtim ka ban wan hap ha ka jaj benriu jiu na ka daw jong ka jing kentaj ya u Jesus Christ kum Mesaya ublawan ha kata ka kper so lani ubawan ha kata ka kper ka bladon uta udeng so
Yesus Kristus ulawan si ke perthai sya kenikat perthai ke ba ngila ban ong ba ka dei ha ka jaj ban riu jiu ke ba Yesus Kristus ulawan ban sim ya ke jinglong riu ya ke bala pun yu una ka po jong ka Mary bat na Joseph ki balong na ka jaj Juda bat kilong ki jiu bat ka jing thmu jong Yesus kalong ban pen im nangkong ya ki jiu bat hadin ya ki gentil tik kabas ngausi ha kane ka khubor kalong ba Yesus Kristus ula timno ya uni udeng nembur ban pen i lani ban ya lam ya ka jingmut jong ki senran ya ki nongbot ki jong Yesus lada ubreu lani ki breu kim doni ki so ha ka jing im jong ki ka jing tim dati kena kan wan ngakwa ban keli ke jing keli hane kalong kumne ka ai ka daw lani ki ai ki daw na ka benta jong ka jing tim ya une udeng dambur kamat ka banang kong ngakwa bani sambat pi hak ne ka por ka daw jong ka jing tim ya une udeng dambur kalong ba une udeng ula kular ban sei ya kita kiso haba Blei ula khot iki kon Israel na ka ri Egypt kabalong kari jong kajing lomrau lada pipule ya kitab Exodus pinsyam bagi kon Israel kila kular hakmat jong Moses hakmat jong Blei ba baroh ki ai ba Blei ulah hukum ya ki bakin le ya kitab baroh da ka jingkmen kila rai hakmat jong Moses barakmat jong Blei barka ne ka jai benriu ka ba Blei ulah khot bakan long ka jai benriu ka ba kerpang na ki jai benriu baroh ka perthai kanang ban pen im ya ki wei pat ki briu ki badon ha ka jingdom pen ban kini ki briu kim semla im kat kum kata ka jing sai ka ba kiladon bat ka jing tim kalangat ha kini ki briu ki bala kular ban sei kita kiso ban pen pau syabar ba ki wei kini itho iki kum ki briu ki jong Blei larangi pet ha kat khot ka ba khat sao ngi i hane ba Yesus Kristus la ong ba om don su ubri uban bamso na uni udeng nembur lano ro kabamut ba om don su ka jingkermen ya kini ka jaj benriu ha ka ba kata ka jingtim kalangat ba ki wei ki briu kin yok khmi ya ka buram ko jong Blei lamba kini ka jaj benriu lani ba ki briu kin om yok sngaw su ya ka jingyalap ya ka gospel lamba kini ka jaj benriu ba Blei ula kentai yang kini ka jaj benriu bakan salong ka jingtim bat ka jingtim ka bakrau ba ka jingjot kan ngat haki ba Yesus Kristus ula pen bena larangi pet ha ka juk glanong Markus khatwei ka khot ka ba khat nyau Yesus ong kumne ula hikai ru uda ong haki om simla tho ya ka yeng junga on khot ka yeng ka jingduai ya ki briu baro Henry pi ka krem nong to phela penlong ya ka Yesus Kristus haga por ba larung sya ka temple ha Jerusalem baru yo i ki briu ki di ki thit ki mark ki mata ya ka jingdi ya ki masi ki belang ki langbrot ki paro nagam ta ki briu ki bawan ban kenya sya ka to ka temple ha Jerusalem ba kini ki briu ki no ya lam jong ka nem jiu ka penlong ya kini ka temple kum ka yeng jong ka jing khai kum kata ka jaka yau haba ki briu ki kliang pisah kita ki counter pisah jengki baki briu ki wan ban thit nang tam Yesus ula kren ula dumak ikini ki briu bar ula pen kelon kita ki make ki jengki bar Yesus ula sempat iki da usabuk bar ula bekno ikini ki briu sabar baki nya mi no na kene ka yeng ka ba khot ka yeng jong ka jingduai balara phin pule haga gospel katkum Matthews kelong ka ba arphulai ngene pai Matthews arphulai khot ka balai phupra Yesus ong hakmi ya ka yeng jong phi la eno happy ka yeng ja hang ne Yesus Kristus la penbna ya ka jingjot ka banwan ha kanong ba Jerusalem bakan wan ka jing penjot ka bakrau na ka daw ba kila kentai ya Mesaya ulawan sya ka perthai ban pen im ya laki jong ki briu sya ka ni ka perthai ka balong kata ka kper ka balathung ya uta uding so ka balong ya ki jaj ben riu jiu ban pen im ya ki na ka pop hanrai kila kentai mardor ya Yesus Kristus balong Mesaya bar ka jing tim ka bakrau kalangat ha kini ki jaj ben riu haba kila ya sngew ya ka khubor na ki noi thul pa kila don ya ka jingsai ka bakrau lamba ka jing tho bakhoi barki don ya ka khubor jang ka jingpen im sia ka perthai ki ba mani Blei thau hanrei kila len ya ka bor jang ka gospel ka jingtim ka bakrau kala ngat haki bar ka jingpen jot kalawan ha kanong ba Jerusalem house nem nyau peu hk ha ka ba kanong ba Rom kalawan ban penjot ya kanong ba Jerusalem kanong ba jong soitan kalawan ban penjot
ya ka nong ba ka jong Blei kalong ka khubor ka basngausi hanrai u Jesus Christ ulai thul pa ya ka ne pakan jia ha ka ne ka jai ben riu bakin yo itu ya kata ka jing penjot ka mansawan kane ka khubor lani kane ka farsi ka ba Jesus Christ u ya tho ha ki sinran ya ka jing tim nya une udeng number ka pen pau lani ka kanya rap ban pynkhreh ya ki sinran ya ka jingmut ka jing perkhat jengki ya ka jing tim ka ban wan ha kane ka jai ben riu ka ba Jesus Christ ulawan sya kane ka perthai larangi pet ha ka city ka ban nangkong sya Petros kalanong ka ba ar ka khot ka ba khandai ka tin jong Blei ka kren Khublei hanrai ma phi long ka kenja balajit ka jinglong lengdo ba kenja sim ka jaj ban riu ba khoj upai lang ba dai e la ujong hi ba phin da pen pau ya ka jingbha kortam jong uta obala khot ye phi na ka jingdrom sya kata ka jingshai ba phla jong u kani kalong ka jing thmu ka jong Blei ye ki breu ki jong u ki jiu ki balajit na baroh ki breu ha ka perthai bakin long kita ki jai lengdo bakin jasim kata ka jai berndiu ka ba khoi ka ba kentang ha khamat jong Blei namar ki song sngi ha kata ka sngi ka bala pen kentang khoi dau Blei bakin long ki pai lang ki jong hanrai ki ni ki jai berndiu kila klet ya tau nong thau kila klet kila kentai mardor ya utau unong siu spa oblawan ban pen im yaki Hato ngilong ni em kum kene ke jat benreu ngidon ha ka balang ka basisha ngidon kata ka balang ka basumar ki hukum ki jong Blei lari kentai ya Jesu om dan jinga per hapreng jongi bat kini ki jat benreu ki ba Jesu Christ ulawan ban pen im yaki hanai kala kentai ya u kaju kajing jot kanwan hapi hanga ko ki perlok bat ki parabangai kamat ka ba ar nga kwa bani samat pi ha kane ka por kalong kadau jong ka jing tim ya udeng nambur kadai ka jing syukor jong kisla ka jing syukor jong kisla ban pen i ba ondon uta usok da ka jing pai yakini kisla i kumba ondon usok hang ne namar ka don ka jing kermen ba kisla ki ba jerngam ki kilong ke ba syukor haba Jesus Christ ulawan ban khmi ya uta udeng nambur na jingai ba Jesus Christ ula khmi ba ondon usok ha lor jong ne udeng hanai une udeng ulalong uba syukor barka penpau ya ke jinglong jong ki nong yalam jong ka niam jiu ha tu kapor baki penpau ya ke jinglong babha ka jong ki ka batang sabar hanrai ka ka ba sniu ka don ha ka dono jong ki naga gospel ka kum Matthias new i hani ya ke jingtim ka ba krau ka ba Jesus Christ ulatim ya ki nong yalam jong ka niam jiu Matthias kalong ka ba arphulai phin syam hani ya ke jingtim yaki kintin ke ba khor ke ba Jesus Christ Ukraine sha kini ki breu kad khot nadu ka ba arphulai hadu ka ba lai pheu ngini pule kordit ya phi ki nong tho bat ki pharisi ki ba arsam na ba phi a ya ka ba shi pheu na ka pudina bat na ka dil bat na ka min bat na ka kumin bat phi ino ti ya kita ki ke ba kham khia ki jong ka hukum ya ka hok bat ya ka jing isnai bat ya ka jingai kala dei ken ya phi ban le ya kini ki ai bat ba on om ino ya kita ki we u Jesus Christ Ukraine se ki Pharisi se ki Sadusi se ki nong tho ki nong yalam jong ka niam jiu da ka kentin om su ka kentin ka ba khro om su ka kentin jong ka jingyaro hanrai ka kentin jong ki kentin ki ba khor bar ki ba sngew shirkhai ban snap kordit ya phi ki nong tho bar ki Pharisi ki briu ki ba arsap kini ki Pharisi u Jesus Christ ong ba na ki ki barit na ka jingdi na ka jingyo jingkot jingki ki ay ka ba shipheu na ka ba ki di ki pudina na ki ba di ki barit ki baria hanrai kat ba ki kletno ya ki ba kham khia ki ba u Jesus Christ u khmi lanti ki ban le kum ki briu ki chong u ya ka ban le ya ka hok kamut ban bishar hok ya ki briu ki ba duk ki ba shem lanot ki ba shem jinjan bat ban ay ke jing ay isn ay bat ban ri ya kata ka jingai ka ba kidai ban bat kum ki no yalam kat khot ka ba khatsau ko ong shu kum nei phi ki no yalam ba manla ki ba jiar no ya ukanyrit bat ki ba ngoj pen ban ya ka ut u Jesus Christ Ukraine hani da ka Pharsi ban ring dor hani ya kini ki no yalam jong ka niam jiu ki Pharsi ki Sadusi bat ki nong tho ki ba long ha ka to ka por ba u Jesu ong ki hani ba kini ki breu
ki jerno ya uta ukanyrit bat ki ngoi teli ya ka ut une ukanyrit bat ka ut baroh artli kilong ki jingthau ki bom khoi ngila ban om ba kilong ki mrat ki ba bom khoi lada phin puli Leviticus kelnong ka ba khat wei phin shem ha ka tu kelnong baroh ka wei ba kino ki jingthau ki ba her bat ki ba par nginom la ban bam ya ki bat ka ut kelong kamrat ka ba sau kejat ka kamsim lapai khnap kini ki tersim kejat jengka bat kalong kamrat ka bom khoi ki breu jong Blei ban bam bat kini ki breu hang ne u Yesus Kristus uhikai ki bat uhikai yangi hang ne ba ki jer ya kata ki kanrit kemut ki skan ki badai ki mrat ki badon kata ka bor bandai bat ki ngoi teli pen ban ya ka ut kemut ayu hang ne uskan rit lani uta uskan ubarit ka theu ya ki breu ki balek bakla ki badon hapo jong ka jinget ki badon hapo jong ka balang kat ba kini ki nong tho bat ki Pharisi ki pek penban ya ka ai ka kam ka barit lani kala manlong ka pop ka barit lani ka jing bakla ka barit ba ki wei ki le penban ka ai ka ba ki le ma ki kalong ka ba kham kraw kata ka jingmut ban jiar ya ukanrit bat ban ngoi teli ka ut kabamut bayi ki jingle bakla ki bakrau ki jongki ki klet penban bat ki sim ya ka ai lani ki bisar ki barit jongki breu bat ki pekpo ki lada phin puli ya ka wei ka jing tho khana shapang u Pharisi bat unong krong phin sngo tho ya ka ne kor khot bar san ka tin jom Blei ka ong ko ret ye phi ki nong tho bat ki Pharisi ki ba arsap naba phi pen khoj ya ka ba sebar ya ka khuri bat ya ka peliang hanrai sapo ki dap da ka jingluti bat ka jinglalot me u Pharisi ba manla to pen khoj shwa ya ka ba sapo ka khuri bat ka peliang bat ka ba sabar jengki kan long ka ba khoj ro u Yesus Kristus ukuran hani ya ka jinglong ka jingpan pau jengki Pharisi ya ka hok jengki ka ba sabar kat ba ki klet ya ka ai ka baron sapo ka ba pentingit ya ki nang ta khor ba ar hunya ko ong kor dit ye phi ki nong tho par ki Pharisi ki ba arsap na ba philong kum ki jingtep bala penjli bala penle ki ba imat bha shisha na shabar hanre shapo ki ba dap da ki eng jong ki ba yap bat ka jaklia baro u Yesus Kristus kren shai kedar hangni ya ki Pharisi u ong ba philong kum kita ki mau jingtep kitu ki mot ki ba phishna ha ki jingtep bar ki bala penjli bar ki lata da ki tiles ki bata da kata ka jingta rong ka ba itnat ka bana sabar ka bana sejrong ka bar chapo phidap da ki eng jong ki bayam ka ba mot ba ki ni ki Pharisi ki no yalam jong ka nem jiu chapo ka don ka ai ka ba sneu suda ka ba pop bar ka ba pot suda ke jing treu lani kata ka ai ka ba jakria bar ka ba sneu hanra ki pen pau yala dei sabar ya kata ka jinglong ri Blei jongki khot bar pra ka ong kumta phiro na sabar phi pen pau kum ki ba hok sngap haki breu hanre sapo philadap da ka ba arsap pada ka ba sneu kordit ye phi ki nong tho bar ki Pharisi ki ba arsap na ba phi trei ye ki jing na ba phi te ye ki jingte ki noi thol pa bar ki bat phi pen ibha ya ki mau jingtep jong ki ba hok bar phi ong ladang ngila long hagi sngi kirta ki kpa jungi ngin om dalalong ki balai selalem berki ha ka jing penyap ya kita kinong ye thol pa Yesus Kristus kran shai hani ya kini ki no yalam jong kanem jiu bagi pen pau ya kata ka hok jong ki ka basabar kat bagi klet yak ai ka bagi thmu hapo jong ka donut jong ki bar kilat thmu ro lepa ban penyap ya Yesus bolong Mesia labon sin labon wat labhin pulei ya kini ki gospel baik bon sin ki Pharisi ki wa down ya Yesus bon sin ki latmu ban penyap ya Yesus bon sin ki lawat ban penkutnia ya Yesus hanrai Yesus ulang uta unong spa ulang uta Blei ubla thau ya ki breu lani ki jing thau ke nom la ban penkutnia ya unong thau detang uta unong thau ubla ban spa yang ki jing thau ki blahap sikapom barkane ka jingtim lane kane ka jingkran ka bakhor hane u Yesus Kristus kran yaki namar ba uyo I ya ka do nur ka ba e mau jingki bakim don shu kata ka jingkala ka ba mut bakin priang ya umesaya u Yesus ai sindon na ka bakhor ai sngang sindon haru asieng
Karjo kalong yepi bat yang aku ki perlok bat para bengai. Larangi shibun pau ya kata ke jinglong ri Blei jungi sabar. Ke jing tim ke bakrau. Bala ke ki bari ki bangile selendet. Ngiklet ya kita. To ai bo Blei. Ubangi ik un penkhoi ingin akum kata ke pop. Bangin pelai ki pop ki jungi sa ujisu. Ubala ai ya ke jing im nang ta jungi iwai pa iwai. Ngini pai ke gospel kat kum Marcos khatway arpheu bat arphway. Haba kila ya like men step ru kila I ya uta udeng dembur. Ba ula yap terkhong nadu kithen. Bat ki chenran kila I ya uta udeng dembur ba ula yap terkhong no nadu kithet. Kat khot arphway ka ong u Petros ti haba uda kan mau pat u ong hau. Ko kenrat hakmi uta udeng nembur ya uba melatim ulayap terkhong no hang ni u Petros berkisenran kilakan mau ya ka jingtim ke jong Yesus Kristus ya uta udeng uba Yesus Kristus ulakmi lenti ban bam ya uso ana uta udeng nembur ngi I ya ka jing ka bakrau hang ni ba uni udeng shimla sei kiso ba ka jingtim ya uni udeng kalalong nadu kithet ulayap terkhong kani ka met ba jong deng ru kalayap terkhong lada leit kho e to ko snap kalayap terkhong lalong kum utu udeng ublatit dau perthat bat ulayap no kata ka jingyap jong ni udeng nembur kalong ka jingyap ka ba phla ka jing terkhong jong ni udeng nembur kalong ka jing terkhong ka ba phla lada phikli ki no ki breu ki bapulei sans kita ki botanis ngila banong la ye kini ki breu ki bapulei ha kalan nam ta ki jing thau ki jing thong lada phin ki li ki ba bon sin ki ding ki ju yap terkhong nangkong na ki sla ki tenat ter syakamet ba jong ki hanre ke jingyap jong une udeng nambur kalong ke jingyap terkhong ka ba pher na ki jingyap jong ki wei ki jat ding ka jingyap nadu ki thet ka pen pau ba om don chu ka jing kermen ba uni udeng ula ban im lara ki ding ki yap tang na kisla lara ki ding ki tlor no tang kisla ka don ka jing kermen bakin khilung bakin impat ana lapoi kita ka ayom hanrai une udeng ula yap terkhong nadu ki thet ka ba pen pau ya ka jingyap jong ka ni ka jai ban riu ka ba om don chu ka jing kermen ya ki namar ka dau ka jing kentaj ka ba labiang ya ka jing I ka jong Blei But Blei ru la kentaj labiang yaki haba kila kentaj ya unong penim. Ngidon ya ke khubor ban ai si ke perthai. Henry lada ngim im kat kum kata ka ba Blei ukwa yangi bangin im. Kaju kanjia ya ke jing im ka jong pi bat jonga. Balai bakani kalong kum ni. U Yesus Kristus ukmi lenti ya uta udeng nembur ba unsai ya udeng nembur. Kabamut ba u Yesus Kristus semla kmi ya udeng nembur ba unsai de ki wei pat ki jai so Henry panban uni udeng nembur semla sei udan takisla kabamut baki Adventist kin sei ya uso ubadai kat kum ka jing hikai Adventist lani kata ka jingek kabala hikai ki ban im kat kum ka tin ka jong Blei kata ka ke jing kmi jong Blei yangi ka jingang not jong Blei ya ki breu chu hakini ki ju ki sngi kini ki juk ke bang im menta harang yu I bakat banang slam ki sngi ki por ka jingwan ka jong Yesus Kristus baki breu ke lanang kelas new ban se ka perthai haga jaka baki breu jong ka balang kin pen kelai ka perthai se u Yesu ngi I ba ka perthai ke lanang kring yaki bang yu I ba ka jingyap troin no ka jingai jengki Komjor kan wan ke jingtim hangi iwei pa iwei larangi long kom uta udeng nembur kamar ka bakhat du ka bang kwa bani samat phi hakani ka por ka long ka jingtim ya uni udeng nembur kam dei nakadaw jong ka jingbom seiso jong ka khendeu hanen ka jingbom seiso ka jong uni udeng labo yang uni udeng nembur hapdeng jong ki ding baroh ha kata ka per Kakper ka theo ya kani ka perthai banu ni udeng u theo ya ka jaj banreu lani ki breu ki balong ki jiu bar ki ni lani une udeng nambur ka bamut ba usan lang hapdeng jong ki wei pat ki jaj ding baru Yesus Kristus ukmi lenti batang na une wei u jaj ding ba unyo ban bamso ha kata ka step kat ba ki mi na ka Bethania Une udeng udai ban sei kisok kum udeng nembur na pedeng kita ki jai deng baro
han rei ka ba sngo si ka long ba new ding sham la sei ki so kam dei na ka dau jong ka jing bam sei so jong ka khandeu tong ni phai se ka gospel ka kum Loukas ka long ka ba khalai ka khot na du ka ba han reu ula kren nya ka ni ka Parsi uwai ubreu ula don uding nembur ya uba ula thung hakabriso jong u bar ula wan wat so hau te sham te ula ong ya unong sumar briso hakmi kini lais nem ngawan wat so hau ni uding nembur te ngam sham satya to khet no yu balei ba upen le no eru ya ka khandau u Jesus Christ u grand pensai sesu ya kini ka Parsi hani hakabangi Shem hau Loukas kalnong ka bakhalai bau Jesus Christ ong hani baladon uwai ubreu ubaladon uta uding so nembur kabamut bau Blei ulabu ya ka ni ka jait benriu jiu haka parthai kabalong kata ka perso na pedeng kita kiso ublei ulawan watso na uni uwai uding nembur bar uta unong sumar kita ka briso ubalong ublei hi bar u Jesus Christ ulak mi lenti ya uta uso ka Bible ko ong hakini ki lais nem to tip ba u Jesus Christ hadin jong ka jing penbaptis u hakawa Jordan ula yalap pai ba sa ka perthai ula yalap pai ba ya ka gospel iki kamba bar ki jing hikai ki u kalalong kuma lais nem siteng bat hadu kapor haswa ba u Jesus Christ unyap halor ka ding phna u Jesus Christ ula khmi na kini ki jai benreu jiu ya ka jingkala ka bamut neki hanrei simladon ka jaka jing seiso jong ka jingwan jong Jesus Christ sya kini ka jai benreu ha kini ka parthai ka balong ka jai benreu jiu bat kiladon tang khandiat kita ki nongbot ki jong Jesus ha ka to kapor hak itu ki lais nem siteng u Jesus Christ ula khmi lenti ya kaman wat ya uta uso na kini ki jait benreu jiu ban sei uta uso ngin si puli ya kita uso kamut ayu nang ta ka bai ngini puli biang hani ka ong tingam siam setia tu khet no yu balei ba upen le no eru ya ka khendeu hang ni ngi i ba ka Bible ka keren yengi hani ba omdon syuk kalat jong ka jingsen ya uni udeng nembur ha ka ba simla sei ya kita kiso ha ka por le kita ka ayom ka ba dei ban sei ya tau so kat kum ka ba ublei ula khmi lenti ya uni udeng ka belong ya kini ka jait benreu lapan bena hani ba on khet no ya uni udeng ba ubala pen le no ya kini ka khandeu ka bala thung ya uni udeng bat on second tight no ya kini ka jait benreu kala pen le no ya kata ka jingbo baik jingbo renti jong Blei ki ha kini ka parthai bat ublei un sapen mi no da ka wei ka jait benreu bane lapat ya ka gospel bala pen kut no ya kini ka jait benreu ya kini ka jait benreu jiu house name life sound ba ka gospel ka late seki gentle bar ka gospel kam simla late show tang siki jiu bala ya lap ya ka gospel hapeng ki gentle bar ublei ulapen im ya kiro bala kentat sendon ya kini ka jait benreu hadin kani la penjot no iki da ka jing penjot ka bakrau nang tang ini puli ka khot ka bapra ka ong kumni ure thu ula ong hau ko try to yu usaha kani ka snem tat onda nganti saudong yu bangan ais boru lara un seiso tibha henry lem kumta mensa khetno yu sngap hani ka Bible kai thu ingi badon kalat jong ka jing isen kumba sisnem ya uni udeng haswa bo on penkut ya kalat jong ka jing sen ya kani ka jait benriu ublei rang ai ki kalat jong ka jing kala bamut ban pliang ya ka jingap jong Jesus Christ halor ka ding phna ba on ma ki pop jong ki ba on pen im ki na kani ka perthai henry ka Bible kai thu ingi hani ba ka Bible ka ong kumni ba on nang ai su ya ka sbo ban ti saudong jong niu ding hatrai jong niu ding ba on ti saudong ba on the da ta ka sbo kabamut ba kadang don kalat jong jing sen swa ba kan kut kata kalat jong jing sen house name life house HK hadin jong Chris ba ublei urang pa ikisenran ublei urang pa ikinong ya thol pa ki chu ban pen benai ka khubor ka jing i chu sha kini ki jait benreu ba on ai hau niu ding ya kata ka sbo kabamut bam on ai ki ka tin jong ka jing pen im ba on pensan ya ka jingai jong ki ha lamba ka tin ka jong Blei hau Jesus Christ penban kim simla se tau so ka Bible ka ong lada usai so tibha lada om sei so ti on khet no yu
Kadon ke jing sngsi ke bakrau. Balakhet no ya neu ding. Berkalong ke jing sngsi ke bakrau ko ki perlok bat perang ngai. Kum ju kum balalong ya kan ke jait penriu. Kan long yang iwei pa iwei ha kan singi ke bakhat do. Shwa mangan penkut ngakwa ban pai na Matius kelong balai kadkhot na do ke bah nyau hadu ke bah sipeu. Kadai kani ke ketin ke bakhor ke ba Yohanes unang penbaptis. Ha kapor bal penbaptis ki briu hawa Jordan Yohanes ong kumne. Henry haba ulu i babon na ki Farsi berkisadusi ki wan sya kata ke jing penbaptis jong ula ong haki. Api ki khon ki ksiu ki peseng. Uai balama ham yipi ban pet yap no na kata ke jing bitar ke bansal lab. Nabakum ta tu say ya uso ubadai biang ya ke jing kela ke bamud. Yohanes unang penbaptis uli lab hak tu kepor ya ke jing pynkhreh ya ke dok not jeng ki briu ban priang ya Jesus Kristus kum utau Mesia uta uban sawan na din jeng uba un penbaptis siki da ka ding bar umen simba khoj bon ma biki pop jeng ki baroh. Henry Yohanes ula tim penban ye kiro hangne kumba Jesus ula tim ki khon ki ksiu jeng ki pseng lada don ubriu uba tim nyi pi kumta uba keren nyi pi kumta kumno pin sngew kumta ubriu jong Blei Yohanes nang penbaptis bat Jesus Kristus baroh kini ki ar kila tim lani kila keren da ki tin ki bakhor na ka daw ki iya ka jing edo not jeng kini ki jai benriu kini ki nong yalam ha kini ki juk ka ba kila im ha kini ka por berkum juru kalong ke jing tim ka bakrau ka ba Jesus Kristus ukren syapi shanga ki biriu ki barang im bani lekai ke jing im jengi ha kini ka perthai ka manta lani kinong yalam balang kini kinong yalam niam hagnu kunhun balang na ka daw be pikentaj ya Blei kini ki jiu ki don ya ke jing tho jeng ka hukum ha ke sentur ke jeng ki lani ki don ke jing tho jeng ka hukum ke jong briu ha ka do not jeng ki kat ba kim don ya Jesus kim pdiang ya Blei ha ke jing im jeng ki kum joro ki wei ki balang Kristan kinong yalam balang ki don ya ka kerteng jong Jesus Kristus ha ka do not lani ha ka sentur ke jeng ki kat ba kim don ya ka hukum ke jong Blei ban sumar na do ka do not ke jeng ki ka jo ka jing tim kan ja ya kita ki breu kan jo ka jing tim kan ja yang i wei pa wei ha kini ki sngi ki ba khadu ban dau Jesus unwan kalong ka jing tim ka ba krau kita ki breu ki ba omsim lakala ka pamut kita ki barang yelek persya ya Blei ka Bible ka ong kumne nabakum ta to sayu so ubrai biang ya ke jingkala ka bamut Jesus Kristus la khmi ya so ya na pedang ulu Jesus la khmi ya so na uni udeng dambur uso jong ke jingkala ka bamut ka Bible ka ong hani to say no ya to so jong ke jingkala ka bamut ka badai biang Jesus khot ye phianga menta ka sngi la ne menta ka por ya ka bangin say ya to so jong ke jingkala ka bamut naki pop ki bangi em menswa naki pop ki bakrau ki bangi lele ki bangi la buri ki bangi la telep bau Blei usapan pau ki pop ki jangi ha ka wei ki sngi ha chwa bo an pen pau ki pop ki bakrau ki jangi ngire ban kala ka bamut no menta kam dei yangi bangi khmi ya ka pop jang ki wei bangi bisar ki komalong ki Farsi ber ki sadusi kar ba ki ngoi teli ka ut ka bamut ki pop ki jangki ki ba kham khrau ban ki wei nang tang ini puli khot ka ba khandai ka ong bat wat mut ban ong ba wat mut ban ong halade ngidonu Abraham belong pa jengi nabang ong happy ba Blei ula nakini ki mau ban penmi ki khon yo Abraham Yohanes ong wat ong yalade ba pilong ki khon jong Abraham wat ong yalade ba pilong ki Kristan ki ba pila ngai ha ka kerteng jong Jesus ba on pen im ye pi kam dei kum ta tang ba pin ngai ha ka kerteng jong Jesus on pen im ye pi kum joro kini ki jiu ki ngai ba on pen im ye ki ba ki don yo Abraham ku pa jong ka jingai handai om chemala pen im ye ki na ka daw ka jing bom don ka jinga dei jong ki ba Blei kum joro ka jing im jong pi ba jonga handai menta record ba spell handai menta la theo ya ka wait how thit ki ding ngap ka kantin ka bakhor hang ni handai menta la theo ya ka wait how thit ki ding namar kata ya uding baroh ubam sei so babha on ketno but on bread syakading komjo komalahika yangi da ka Farsi ka ba Jesus Kristus ula kren ba uta uding ula torkhong na do ki thet
kejing penjot ke bakrau kalong ba on penjot lani on pendu ye kita ki breu on sabret no iki sakapung jong kading nado uthet bar kitnat bon penjot sendon iki ha kata kading kadujot ding ke bakrau kejing ma ka ap ingi wei wei ladangi long kum kini kecai penriu ladangi don kejing ade kejing baru Blei ladangi Yesa baru Jesus Christ ulang mesaya unang penimu jongi kejing jot ke bakrau kan ngat hagi wei ko ki perlo perang ngai akwa bangen pulai khaddo yonis kalong ke bakhatsan kat khot nado ke basan hado ke bapra yonis kalong ke bakhatsan kat khot ke basan hado ke bapra ko ongkom ne manga ngalong uding sawang mapi kitanan uta ubay ne hanga ban manga hu uta usay so shibun nawa klem manga phimla ai ruem lara uno nuru umyai ne hanga laju bread no yu shabar sngap laju bread no yu shabar kum katnat kabalas yap stai no ti kia lum yaki barki bread hakading balathang yaki lara phiai ne hanga barki ktin jonga hak kiai ne hapi yak ai ru kabapi mon pinpan tikan long yepi ha kane la pendan burom yok pa jonga ba phi sei so sibon kom ta pinlong kisenran jonga u Jesus Christ ukran ni manta kapor u ong klem manga phimla ban le ai lem na phiasa ban nga udring wan ubasha u Jesus ong phinom la ban sei kiso kipha ron kam mingi bangin yai ne hakikitin ke jong Jesus ong hakat khot ke bahan nyau mangila ban sei biang ngila ban sei usok badai biang jong ke cingkela ke bemut ban pen i bau Jesus Christ ula pen i mingi na kapom ban ngimle shu iki kam ki bangilu jule mensua ki kitin ki bangila jukren nginam kren shu ki bangila le hakamenno Jesus un map ingi de ke cingyap cemuh lor keding penang Jesus kemi lanti napi bananga ki belong ki nombor jung ha ki sngi ban sei yo so badai biang ban ngila ban long ki senran ki besisha ki jung to ai bo blen kyrkhu pi bat yanga kan ki por lamba kan ki khubor bangin long ki kristan ki basai so kat bangi up ya ki jingwan ki jung ngai Khublei church pastor jingi ap Langshiang bala ai ngi ka khubor ka bas ngotanat bat ya piru kum ju baroh ki bala sngap bat sha skori ka ni ka khubor te kena pon ngin penwai nak ke jingiaseng jingi dak ke bangin nyerai ke jingrai number ke batmai sispa knai puai bat sispa nya punreu ke barem lok lada pi kwa mansai koya ke pop tuan sai hakas nam kulang ron wanda shadia thud ha jingai e ba job tuan sai hakas nam kulang ron tuan sai hakas nam kulang ron lapop latan ya pi baroh renyang tuan sai hakas nam kulang ron abas ngebe syarkan boy pin sai syadmen malasai hakas nam kulang ron namar bat gila bang syong suk ap neng shen da jing sai hakas nam kulang ron tuan sai hakas nam kulang ron lapop latap ya pi baroh renyang tuan sai hakas nam kulang ron dalok tim don kam pandang fans lam shu tuan
Tuan saya kasna kulang ron yo bapoy ka por balat jingkot pindu Tuan saya kasna kulang ron Tuan saya agas nam kun lang ron lapop latap ya pi baroh shiren yang Tuan sai agas nam kun lang ron từng ini doa Kukpa jing ba mending atrai kenrat ngai ngu me atrai nam takani ka por ba nam takani ka kenta ka ba me atrai milai ngi Khublei shibun atrai ka jing e ba ka jing ai ka jong me ba ka jing pendap pen biang jong me atrai ba me atrai milai ri kendong ngi atrai ba mila yalam ning ti ngi atrai kham ta kini ka jing e ba ngi shem atrai Khublei shibun atrai kenrat ba ai ba kini ka ka long ka jing kemen ngi we pe bro atrai ba ngi la ben don kalam kumni ba ba yo e kini ka jing seng lang atrai kenrat ba bang Mabro ikpop jing le ban jingi atrai bang la ban wan sai khasnam khulang pro atrai but Khublei shibun ta khubor ke bangi sngo atrai ke ba pendap but I min seming atrai but I bang la ban bo halagi jing mo jing perkha jingi atrai ban kenmau ke ai ke bangi yo atrai hakani kan por atrai kan but tu thel ngi atrai ta jing e ba jing ban ma ba isne ngi atrai but I ba min sem ku atrai don kalam ban ngi atrai kan kyrkhu ngi atrai but tu nam pentingnya ni atrai nak kawai posh kawai pat ni tua pan kini baroh atrai thank you Jesus Christ amen